Kabalang Presbyterian Umdihar kabahap po karibhoy sepngi Presbytery jong karibhoy Presbyterian Synod kari gaway na kabalang kabala kamslem hapo ka Presbytery kabala kenjo menta siya kan ripho snem nadu bala sengya ka kan ritrik ujeliw haus nem ka kandai span rupusan. Kumta kum kadak jong kajing pensa jing kan mawi kajing ya lenti jong kabalang na kaliang kabalang Presbyterian Umdihar kalapelong ye kajing rakhi bekerpang kabelas dang naduk ka arterik ujeliw arjar arpusan ha kabala yo ruban kentiu ye kalama rakhi Diamond Jubilee bat la penlong ru ik program babunjat bat mentak sngi kan ritrik ujeliw la yo pat ban pli yo mot sa jing kan mau Jong kabalang, ya kabalawan ban pli de Reverend K.E. Rempet ubadai moderator jong karibhoy sepni Presbytery, ha kajingidan lang Reverend L.S. Nongplang, Reverend B.R. Pamsyong, Reverend P.L. Muksiar, but Reverend I.P.L. Singkli kibadai ka pastor in charge jong kani kabalang. Lembak kita men basan jong kabalang Presbyterian Umdihar, bakentup yu temen basan uling do, temen basan RB Syadab, bat temen basan SS Lapang, lembat kiwe-kiwe ki pastor, bat kita temen basan, lembat ki pait riunget jang kabalang Presbyterian Umdihar, belawan bansa kilang hakani kesngi. Hakani kesngi bapli umat sa jingken mau jong kabalang, lapelong ye kejing sengkerpang hayeng meni jong kabalang Presbyterian Umdihar. Ha kabay kaktin jong blay lasam do Reverend L.S. Nongplang, balayo ruban perlat ye katup sa jingken mau jong kabalang Presbyterian Umdihar, do Reverend B.R. Pamsyong, bat ye kejing rakhi Diamond Jubilee jong kabalang Presbyterian Umdihar, en penkut ha kesngi ublay da kabapelong ye kejing seng bekerpang berosi sngi. Lapan po penpieng ha kani kajing seng da kajing ruai jung kena school ko Umdihar Presbyterian Secondary School bat ka choir na ka CE Society Balang Presbyterian Umdihar. Balang hingi laya baik lang bangin ya rakhe wat ya ka Diamond Jubilee ka bangila sedang nado ka arterik jung ujun ka bankut hado ka nek si utrai. Te kane ka jing penkre ya kane ka Jubilee kala long sisya ka ba aimen sim ya kit khot jong ka balang baro ha ka ba baro ki dong ki bodon apo jong ka balang ki ya sim mentalut. Ban ki pen pauru ka jing sngo kemen ka ba krau ha ka ba wat na kaliang ka snong ka idon benta ha ka ba dia snok ti bat ka jing penlong ya kane ka jing rakhe jungi ya ka Jubilee ha ka jing lut jing sep ki don ru ki dekhot jong ka balang ki bala mi no na ka balang ka jongi ki bala yarap donation na ka benta ki jing don kam jongi kum ka balang bat ha ka ju ka porru kini ki jingeno senyang na ki long ying Kristan ki udan apo ka balang kala long sya ka jing Kristian bor ka bakrau namara ka ne ka snem ngidon sibun ki kam kum ka balang ka bangin pendep ka wei ka de ka ne ka jing rakhe ya ka ne ka riful snem ya ka Diamond Jubilee nang tangin sayo ru ban pendep ya ka jeng jit ya ki nong syarai apo jong ka balang ka jongi la kumno haki panai Oktober November bat ha ka snem ar hajar ar punyo kum ka balang ngin hap ban pediang biang sajisin ya ka jingeseng jong ka Riboy Presbyterian Synod ka jingeseng Riboy Presbyterian Synod ngiladep ban pediang hau arja khat ar bat kadong ka wei na ki jingeseng ka ba baro ki balang ki badan apo jong Riboy Synod ki penpau ya ka jing sngo kumen namar ba ka balang jongi hang ne Umdihar ka de ka pedang rit ha jingisya endre namar ba kadon ha pedang jong ka surok ka balosuk ha ka lei kawan kabad kaying maner kabadon hasenda jong surok ba kapenlong ya ki briu bakin pe khmat bahaya kane ka balang te menta kane ka balang namar ba katon jong ka yisha kamdei kade ka wei pede ka balang kabade ban pediang namar ba kata ka balang ki penpau ya ka jeng ban pediang hau ar punyo kumta kala poi biang sangi ka balang Umdihar te ha ka jeng ya lenti kum ka balang hapo kine kin ripusnem ngia kendu sisya ya ki bangim la ban bedur ka hiar ka kiu kadon ka jing ki babun ngia kendo henry wat la kata ublay u yalam yangi u yalam lenti yangi uptin yangi wat hap yang jong kita ka jing ki babun kam tam hapo kini ki khendet snem kadon sisya ka jing du sim ka jing du jing kermen henry wala kata ru henry ublay ula penla yangi kumne kum mangilong ngidang kan mausa ba haga snem arjasan ngila seng ya kan ka school ka jongi kani ka school jong ka balang ka bangi khot ka Umdihar Presbyterian Secondary School menta kane kala jandap arfu snem namang ngiseng ya ka hau arjasan bat ngin sayo ban rakhe ya ka Jubilee
Dayo pangli ya udah mau saji kenal. Hak berlaku ini ya kecintaan Kristus kabalan Presbyterian. Kerbu ablay ya kini dipanggil. Dan long ketak long kecil saji kenal akan kecil kecil Kristus kabalan. Dalam baca ini ya kecilan lenti kabalan di hari Kristus. Baik kecil juga. Hitam kita pulang kita melek halor Allah. Tak hatu kan kesan dia pada pulang yang tertentu juga. Dalam dia kabalan his. Oleh karena kecil jadi kesan. Program kebangsaan dan kesimpan hatu. Kita pulang contoh Indonesia kita coba. Maka tertentu kejauh Yesus.